Hai re hai. Ka la jia biang kumjuh kumba jia mynnin. Ta sa jur sa ka shit. Ki khain de, ka long kum ki sor. Shapoh ki sor heh. Pleng myntoi phi da pynheh surok ruh. Kumne de ka jinglong. Sia oi khayong. Nang pynheh surok nang ïa block man. Ni somer kane. Ten ten ten. Kane ka dei hangtei ha Lad Sanmer. Nangtu ïa tynruh. Ba na Lum Shillong tynruh, ba kiew ne tynruh, ba her tynruh. Ba rung situ sha Mawklot tynruh. Ta ka daw tabam ïa sakut kumne baroh baroh. Tip lano kin ki briew kin sa nang mynta burom. Ki pat lehse ka traffic police ruh ka dei ban poi phi na step step hangtei ban control ma. Pynïaid ïa kali hangtei kumne te u poi tari shuh shuh shano. Khynnah skul lei bapli sendei la kut. Lei skul la kut college shano shano. Ka pak ma shitom lei khamtam. Ani ni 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 ni. Ym dei kaba kai phi. Peit tang kumto ni sia ïa hiar shi lain. Ba kiew la. Oh, tu sia la pynwit la. Tu kan peit. Mung tu jait te. Kan ma pynwit mano, pynwit mano. Kut lut. Ya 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 kiba lait ya. Itu police don hadien. Ma. Ta ya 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 ya. Shi lait kai tok tok. Ah, ni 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 ni. Te don bok ban ïalait noh kloi kloi. La wan ki traffic police te trai la. Sa lait hi tu wut.